UMLA Jong North Shillong Constituency Bah Aldelbert Nongrum hakahanyo tarik nohprah ulabu jing kylli ya ka Sorkar MDA2 kabala ialam Mynta ya ka jing shynshar ya ka Jylla Hato Katei ka Sorkar Jong Trai Jylla ne Jong Kiwei pat Katei ka jingbuh jing kylli Bah Aldelbert kadai hadein baka Sorkar kala kular ban pynkyhriah no iki briew kiba shong basa hatem yo mawlong naduh ki snem ki baladeb Shuh ulaong khamtam ka jingbuh ya ka bargate kalabu jingeh iki paidbah shibun namar ka jing dheng kali ka bajur nakadaw ka jing bampalat Shuh ika surak banrong lingba na them yo mawlong Shuh nakaliang utay UMLA ulaban khia ya ka Sorkar badai ban pynkyhriah no wood ya ki briew ki basyong basa hatem yo mawlong khnang banchangan ki paidbah kalet ka wan Jong ki kalong very relevant bat kanika jingja ko ka thamator ki North Shillong ki badai ki employee jongka various department jongka government apa ngie Mynta ko ka government ndarsi no bejekran kaya jekran ngie scam bakanong successful ngie scam bakanong say so bagin mla mas tumbi sa paidbah bat khamtam masmo ba ka government hi kadai ban pynkyhriah no mardo khan pan snem Shuh ya kini ki nong trai ki badang the ko ka themi mulong bat khamtam e bang ko pan bat ko an bu kajili government of the day whether the government of the day they should prove whether it is a government for the people or whether it is the government of few community e bang ko ban punta nalor ba ka problem kimla ban weng ban pynkyhriah ya kini ki nong song snong ki sakri saka hak thi jaka thami mulong seginu sekta jaka ka bangya thmu ban bu iki ko government ka plan ba sosi par kalong ba ka government kapan shibu jikin clear kiwan bu seperti bargate jingeh bomsa ban ya through nak te jaka ani kala wara ki jingeh ka bala lesha ku binong song snong kuminong song snong jong Jylla kuminong song snong jing ki area ba marjan mani dinteng kali kalong parak lakta islong brokoi mapi ko ba government mapi bro ka board subah pende lak jong kamram ala pidang ye pensim ni ka por ban pynkyhriah ki nong song snong rei immediately dongkam ban wengno yang tu bargate nang balawan pelat ya traffic bakan ka flow of traffic ka basongsi sisu along ba kani ka government MDA government 1 ka MDA 1 MDA 2 ka ju ka basongsi bakalong ba on every matter subject tahapan tukular ba ka court arang pai ka traffic ru ka tukular ka court arang pai hati issue repair lagi de noi kai lagi de ka coal mining coal transportation ini ru kari ka court ka hapan tukular ini kita pau ya jing trot jing government tinggal semua ba government kadai ban weng nok mardor yang tiga bargate kalau bu jing kiar hang the ko thami mulong nang ba kanong jing song san ba ka government ka hapan proof la kadai ka jong ka wei ka chai briew na kadai ka government jong kinong song snong ka Jylla bro ko ini kan tin ma pa ba ka media